Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kum shi bynta ban ïarap ha ka imlang sahlang, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Ri Bhoi ka la leit ban noh synñiang da ki desk bad ki bench shong ha ka Government LP School Pahamsyiem ha Ri Bhoi District. Ïa kane la ïalam da u President ka North Khasi Hills District Unit, Bah Louis Star Lyngdoh, ha ryngkat bad ki dkhot ha ka jingdon lang ki nongpynïaid skul ban aiti ïa kine ki tiar. La sakhi lang ha kane ka sngi ba aiti ïa kine ki tiar ka dei ha ka jingdon lang ki nonghikai, ki khynnah skul, ïa kaba la aiti ha u Abraham Khongjir. Haba kren u Bah Louis Star Lyngdoh u la pynpaw ba ka sorkar ka dei ban pynbiang ïa ka jingdonkam ha skul namar ba kine ki dei kiba donkam bha ïa ki khynnah skul. Bench bad ki desk kiba donkam ha kane ka skul jong ngi namar ba na ka liang ka skul ka basic school kaba tip basic school ka Pahamsyiem Government LP School, ngi hadien ba ngi la pynkynriah noh na katei ka skul kaba rim, te ngi la wan buh noh sha kane ka jaka kaba thymmai temporary, ngim don shuh ki bench lane ki desk. Te ngi la kyrpad na ki bun ki liang, mo, naduh ki seng political party, na ki seng bhalang, hadien pat na ka liang jong ka, ngi don bok na ka liang jong ka seng FKJGP, ka dei ka seng bhalang kaba la kit ki khia ka shon hapoh ka Ri Bhoi District, ban peit ïa ka bha ka miat hapoh kine ka pud jong ka Ri Bhoi District jong ngi, ki la kular bad ki mynta ka sngi ki la wan ai ïa kine ki bench bad ki desk kiba ngi donkam ha kane ka skul government jong ngi. Disa ka government school ka facilities ka dei ban biang katkum ki scheme ba dei ban ïoh na ka government. Ngi pyrshah ba i ba ka department, education department jong ka Ri Bhoi District ka la leh klet, ngim tip la kino ki daw ba ka la shu ïeh ïa kata ka building ka bym long shuh, wat tang ban shong ki khynnah skul, wat tang ki bench shong, bapli ki mei don shuh. Te kumta ngi na ka liang ka seng da i bor i barit bad ha jingpynïaid jong i President ba rangbah jong i, Bah Louis Star, ngi la lah ban pynïoh ïa kita tang katto katne ki bench shong, ngim ong shibun hi te ngim lah hi. Hynrei wat kata ruh ngi la lah ban ai haduh 15 mo, 15 tylli ki desk bad 15 tylli ki bench. Khnang ba ka jingmyntoi jong ki khynnah skul kiba wan skul hangne kin ïoh ban pyndonkam hok ïa ka. Kin ïoh ban shong, kin ïoh ban sngap ïa ki jingpule jong ki. Te nga ai khublei ïa ki nonghikai skul ba la pdiang sngewbha ïa ngi ha kane ka sngi. Te shi kyntien ngan ong ïa ki khynnah skul ba to da minot thok ha ka jingpule jong phi, to long kiba kar ka jingim jong phi. Ba khnang ba u soh jong ka jingjop, u soh jong ka jingstad phin ïoh na kane ka skul ba phin. Bad na ka liang jong Bah Abraham la phone ba pyntip sha nga ba ngi donkam ïa ka bench ka desk namar ki khynnah skul, namar ba ka skul la shift noh sha ka shapoh Dorbar Hima, kaba na ka liang jong ka hima ka la ai ka leta, hadien ka jingïapynbeit lang bad ka School Managing Committee bad ka Dorbar Shnong, nangta ka hima hapoh jingïalam jong ka Acting Sordar barim. Ngi la ïapynbeit, hadien ba ngi la ïapynbeit, ngi la shift noh skul sha kane ka jaka. Tang kum shipor ban pyndonkam namar ba katkum ka story jong ka skul, nga ïohsngew ba long ba hangtei skul barim kaba ngi tip kum ka Government LP School Council, no? Kaba baroh shi katta ngi ha por ngi dang rit ngi tip ba ka dei ka basic school. Te hangtei namar ba ka location kumba la ong da i babu long kam biang shuh, nangta ki building structure ruh kim biang shuh, nangta ki bench ki desk ruh kim da long shuh. Dei namar kata ka daw long la lah ban shift noh sha kane ka jaka kaba shipor ban ai ka jingnang jingstad nangta ki khun barit jong ngi long lawei ba phyrnai jong ka ri bad ka jaitbynriew ki baroh kawei. Te nangta ki nonghikai kiba la trei shitom ban ai ka jingnang jingstad sha ki khun ki kti, ki hep ki barit, ki para ki parsa ki jong ngi kiba wan ban pule. Hooid, ka jaka shong lane ka jaka, ki jingpule kim lah ban biang, hynrei kumba ngi tip ba ka jingnang jingstad hi ka dei kawei na ka bynta ban rah ïa ki khun ki kti jong ngi na bynta ha kawei pat, ha sha kawei pat ka sienjam kaba kin nang lah ban kiew shakhmat bad shaphrang. Nga sngew ban ai ka jingïaroh sha ki nonghikai kiba la trei shitom. Kata ngam bakla, nga tharai na kane ka basic school ki la don tharai ki officer, ki engineer kiba la mih na kane ka school kaba naduh mynshuwa ha kine ki area Nongpoh ngim pat ju don ka government school. Dei tang kane kawei la ngam bakla ka dei ka. Te ka jingtrei shitom jong ki nonghikai ki la pynmih shibun ki nongïalam ba peit ïa ka jaitbynriew, ki officer bad kumta ter ter. Ngam tip lehse ki doktor la don. Te ngam tip ïa kata, dei na ka liang jong u babu ba tip bha ïa kata, namar ka kum ka census namar ka record ka jong ngi, nga tharai don kiba la mih kumta ki kyrdan ruh. Te na ka liang jong ngi kum ki nongïalam hadien ba na ka liang jong babu i la ïoh nam ha ki bnai kiba la dep, la ban ong shuwa ban pyni skul. Te na ka liang jong nga hapdeng ka jingpun kam ngam lah ban pynurlong ïa kane ka bynta, te nga la ong ïa i ba ym dei tang ka skul jong phi, ym dei, ki dang don sa kiwei ki skul ruh kiba wan ban ruh pynnam sha ngi ka seng. Dei na ka liang jong nga nga la kular ïa i ba to, ngan pyrshang kat lah kat ïai namar ba shisien hi ba la don kiba wan pan kiba wan ud na ka liang jong ngi kum ki nongïalam seng kiba peit hi na bynta ka bha ka bniat jong ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ha kaba ïadei bad ka pule puthi. Na ka liang jong nga ngam khlem da lah ban kren dien, nga la ong ïa ki dkhot ki jong ngi kiba don shapoh Umsning, nga la ong to pynbiang peit ki bench ki desk kiba na ka liang jong ngi ngi donkam ban ai donate sha ki skul kiba donkam ïa ki bench ki desk na bynta ka jingpule ka jong ki ban bit biang ha ka skul na bynta ba kin ïoh ban pyndonkam ki hep ki barit, ki khun ki kti, nangne ki para ki parsa ki jong ngi. Dei namar kata ka daw long na ka liang jong ki nongïalam, ki dkhot ki jong ngi ki la pyrshang ban ïatrei shitom. Te ngi la pyrshang ban pynïoh. Te dei ha kane ka sngi kaba mynta kane ka jingthrang bad ka jingangnud na ka liang jong ki nonghikai kiba la ïa ud la ïanam sha nga ka la urlong kane ka sngi.